ka samla jinga ko ong baka kami jo samla berim wala da kala yelang manga hanre mentapat kalawan pai bang senga kule perlok ni aingo yo blena batakan ni klimat ke bawah sibon ini tan sibon perbor ki perlok ki boy ke jingli ngala jukran ni video ha sibon pat ki video manswa ha ke bawah perlok jingi udang wai ke samla mataga ong ba ye i samla berim ada hedin kawan pai kawan perma hedin pat tan sibon ki perlok ki bakendo ni ke jinge menta ki banget ya kai ka bang patai nak kapira channel ki yo ya kecing suk mesim bot ki yo ya kecing im ka bebet ke lenti kayan anda idon pujubun ki produk basngam ki kapira channel handre par haba ka samla jiki ka omba ka i yo samla brim kale phai samla brim hadien pa usak kat ka sakata biang hu wan phai men ski gini kale ki nget la nget bet kar ba ong ka samla jiki ki pediang bet samla jiki ha bukut poi haju si haju ka samla jiki ka i kawan kam i jiki lenuru anda ka shu abuse ki ne ka shule kam shule kai ki namar ba kilong serang betul ka pelong deng chando ki manta ka benkong ka mang kwa makan kolong bala da pinget pipoi ci jingjap kelenti jimpi kan sesuk kan rel da pim tre ban lai ka ba ong na ka pira channel ka jimpi kan saklomar jimbon kumbudan sibun ki serang bat ki bakala dikiat ki bakala lali ka jingem tang plop ki jimpuli plop ka bala tang na ka daw bakinget ya ka jing penbit ya ka jing sangkawe jong ka kathai manta let's see kai ka ba kom tang ka ba pide men le kalong haba samla jpi ka ong ba kadang i samla brim ong ba ka kumne pe samla bi jinga ngang i jpi na ka bata jinga dai tang ma phi tang ba pe hai sisien ba phila le samla brim le bot wat phai shu namar ngam dan pugdang ngam dan kam shu i phi ngam dei uding san do jpi ngam dei ding do jpi ngam dei ga jan jpi ba phila man keliang inga spang kumai ngam dei tayar spare jpi ba phila man keliang inga kat ba phimon kat ba phiron kam jpi aba phila samla brim le ba haba shong bar nga shong ba lada phila am pni ka kathai ya gane ka bor ya gane ka khtiar ya gane ka jing a donor ka jing arang go chokpi ka kan thai kan sap khat arsin shwa bakan le chau samla brim bat kam dei ka jing snew jinglong chpi kam dei ka jing snew jinglong chpi kam dei ka jing pni chpi ka jing snew chpi em kane ka long kalanti ka badai ba phi pni ka kathai ba kadai baniat ha kalanti ka babet lem kumta ka sadu wat ipiru ba haba phi pni ka hadu ka ta ka jing arang chpi ha jaka bakan le chau tairu kan yai sa bat phi namar balai ka ting bandu biang saya piru hadirin sibun ki serang bat mata habak samla brim jiki kalech samla jiki kalech samla brim emotional status ni smusi jaumat yam keli jimun nak apira channel ngalai ki jubab kim tere apat kongo hadirin bawan phai samla jiki ki pediang biang hadirin stiau kale bang kumju kumne poi jetu bala hadirin flop ke jimpule flop ke bala kasngi kajing im jiki ka poi seka kam lali ngam kwa ip perlo pe ka apira channel menta ba pin kenduk biang ya kene kajing kata ka kong pa pide men pni ka pa pilong serang ba edau pilong serang ba erngi wa pile tiribiri ka pim ie ka kam ie pi hakalanti ka badai pi koloi ban ie noi ka kata kalong ka badai ba pim pni ka pi pen bet ye kalanti juga mata kalong emotional disturb lani ka don ke jingklumar jembut mata hanre la pi pen ie ka ya kalanti ba pidai ban ya tha kalanti la lem kumta pin ie ka kan saya tha kalanti bat kan sabet ke jingim juga Hari dan subun kisrang ban pen pau haka kan thai ba kajing jiki oh baby do whatever you want I will always be there le kat ba phimon ngangan don kat bat phi gini kisrang ki dai ki kale ki ba syak panian syak manipulit haka kan thai kajing jiki kan poi sinu ru la nuru namar balai ki dai ki ba syak paniat haka kan thai nanduk mata barang ilang semla hadu bukut kajing jiki ru kin syak paniat barbor haka kan thai kabar let's see mentak samla jepi kalawan pai hadin bakal alej syap samla brim nak apira channel ngampir silur ba pinilang biang berka namar pintip sino let's say kala aya le ki bro bor samla brim mentakan wan pin bit ngit ki bro em handai long la pidang it padika kan thai ga de jing telot kalong brio lising la ban thau hadu ka tai jing telot jang ka thai pidang ai pi ka nakaliang jo pidang kwa ban ai ka last chance le ka sin ka ba khadu bahkan penbet ya ka jing bakala ka jungka kata ru kala ban long nak menta kinu perlok ki bakwa man lai kita kalong ka badai ka bebiang hare mata pat pidai pat ni ka warning ka basisha malada kale tribiri kumne kamlong ka badai namar balai lara kale kum tai pidai namar ba pikade ke jingtol jupi ba pi aila dika ba kan abuse pi aila dika bahkan perlong tiar spare pi kani kan thailan nur kan amla ban ya chaprang hakapor ba usamla jika ujan cheka kan klet pi hakapor ba usamla jika ujingai naka kan sawan chapi amdai namar baka ie jepi dai namar baka wan re tingan napi dai namar baka perlong pi kum ka tayar spare
Hadir habut lada pi pedan hakane ke jinglong kane kan thaikan stona pi kan ie je pi pilong ka tang ka tayar sper pilong tang usrang batolak ke jimur cepekan ke bakala ban abuse bakala ban manipulit hakabala pan kami pikat bakan kam kumenu senrang hakan jinglong ke thai haka jimur ke thai udai tok ube ta boy ubakam nang ban ie lan nuru udai usrang ubakam nang ban burom kam nang ban ie kum kini senrang ki basak peniat ka thai na tak dawal jule ya kata pia jaka oi ka baby penbet jaka jinglong jupi la pim penbet ngan ya la ka joglati ngadon ka jingim jinga kamdai ka jingim ka ding sendok jong pi ka jingim jinga ka don la ka thong ngadon la ka thong ka jingim jinga ngadon la ka lti bangan ya ngan ya chaprang ngan ya ka thong jinga balara pi la tri biri ngamdan kami pi namar belai kum gini ki jingi dai kum gini ki relationship ka pen jot ye pi ka tan ya ka bor ya ka jing ya ka energy jupi it kills your energy kata mod ka tan ya ka ni ka jing klan ya ka jing kemen ya ka jing edanor jupi miswa ha ka phila ban le sibon ha ka kam ka jing dei lane ha kanu kam ka putre ya kanu kam kanu ka jing tumu ka phile tan ka daw phia ban ya nia tan ka daw phia ban ya mai ber ka tan ka daw phia ban khuslai yakini ke bro spangale spangawan spangke spangkam e kini ke bro achka phila pendek 100% phila pendek tang 50% mar boleh kejingmu jupi fokus energy jupi kala le chekani kejing dai ka bolong toxic relationship lane kani ka toxic girlfriend namar ta kadao penih kai ke lenti ke badai ai ka pakan jet som labrim let bai bar som labrim jet pi yene betang bat phila biang bala da kala tiri biri ka bhai pi move on beno yela ka jonggalan ti wana mailan ba kane kan thaikan penakam bekalai pi kan long toxic pi it kills energy katu kan impor borok katu ni kata kita impor bun kisarang kila kendo ikini jinge kila kelumar jembur don sibun ki ba flop ke jempule flop ka jingem jigi kala dikiat kala ya ji kam lali tang na ka ni ka relationship ex girlfriend ex boyfriend ka ba wanra ke kelumar ke jingem jingi jer ke jingem kumkini ki perlok jinga ki ba pe ka pira channel ngam kwa shu bakin kendo yakini ke jinge Hari bikin long kiba erngeu, ki long kiba edau. Dua iru nak kementak samla jupi. Amde ban long revenge lene ban long agresif fika hari de ban long penih kai kelenti ke badai. Hari hak juga por pi de ban long yeladi upstart. Pi de ban long upstart yeladi. Wan nam ngam hak kti namar bitang su ngam hak kti kat nakhi kat ngam. Kanam poi sin sinur pin get stock pin sakut haju saju. Tu boleh unai pi kecing start berkecing sepang. Ya kan ono kapakam kakam kapa pile baik ono rai kapa sim. Boleh unai pi kecing start kecing sepang. Pila malai ke bedai kecing mecupi. Ngasam la apira pura. Ngarwai ba kit bok kapa phana pata cupi. Boleh sibon.